ngi kiba sngap na la ki jong ki rympei ïing, kumjuh ruh kiba don ha kane ka por, ha kane ka jaka, ki longkmie ki rangbah, ki samla kynthei bad shynrang. Kine kiba don ka dukan hangne ngi la pynwit ïa phi, hynrei ngi duwai ba U Blei un ai ïa phi ïa ka jingbit jingbiang ha ka kamai kajih nangne shakhmat, kumjuh ruh ki party UDP. Nga la pynïasoh ïa lade naduh ka por jong ka jingïalam jong Bah A K Mawlong, Bam Kwar Duar Blei. Hadien ba la khlad noh la shim sa u Doctor Don Kupar Roy. Hadien la shim sa u Bah Metbah. Bad ha kito ki snem kiba la leit noh mynba la ïalam ïa ka party UDP da u Rangbah A K Mawlong, ngi dang ïohi ïa ka jingïaid beit ïaid ryntih jong ka party. Hadien Bah Don Kupar Roy ngi la ïohi ïa ka jingïaid beit ïaid ryntih jong ka party, ka don ka jingangnud na ka bynta ban kyntiew ïa kane ka ri ka jong ngi, ka jylla kumjuh. Hynrei kaba sngewsih ka long ba hadien ba la shim bad la bat ïa ka kam president da u Bah Metbah Lyngdoh, nga ïohi ba ka don ka jingkylla ha ka rukom treikam jong ka party. Balei nga ong kumta? Namar ba ki riew rangbah kiba mynshuwa ki dei ki riew rangbah kiba trei na ka bynta ka jingmyntoi jong ka imlang sahlang. Hynrei u nongïalam uba mynta jong ka party UDP u dei ha ki por kiba mynshuwa, shuwa ba un pynïasoh ïa lade sha ka party UDP, u dei u businessman. Te na kata ka daw nga ïohi ba ka party UDP ka la shu pyrkhat tang ha ki kam khaïi na ka bynta ka jingmyntoi ha ki katto katne ngut. Kumba la kren da u advisor jong ka party UDP, u ong ka party UDP mynta ka ai tiket, bun kiba ïoh ïa kane ka tiket ban ïakhun ïa kane ka election ki dei ki businessman. Nga kwah ban ong ïa phi, hadien jong kiei kiei kiba la jia hangne hapoh Mawlai ruh, kaba nga la sngew ba nga dei ban mih noh na ka party UDP, kaba kham kongsan eh ka long, nga kwah ban ïathuh ïa phi, ïa ka party UDP hapoh Mawlai constituency, ha kaba ïadei bad ka jingjied ïa ki nongkitkam, ym shym la jied hapoh Mawlai constituency. Nga kwah ban ïathuh ïa phi ki nongshong shnong jong ka shnong Mawtawar, la pynlong ïa ka jingïalang ban jied ïa ki nongkitkam kiba thymmai jong ka party UDP hapoh ka jingïalam jong Bah P T Sawkmie, ym hapoh Mawlai constituency, hynrei la jied ba la pynlong ïa ka jingïalang hapoh Khyndailad lane ka Police Bazar, hangtei hapoh MLA hostel. Kaba nga da pyrshah jur ïa ka jingjied ïa ki nongkitkam jong ka UDP shabar na la ka jong ka constituency. Ngi ong ka Mawlai ka dei budlum jong ka Mawlai constituency, jong ka ri bad ka jaitbynriew. Ngi ong ka Mawlai ka dei ka shnong kaba pynmih ïa ki riewieid. Balei pat ïa ka party UDP kaba ngi ong ka party riewlum jied ïa ki nongkitkam shapoh Police Bazar? Namar kata ka daw, hadien jong kine kiei kiei nga la mih noh na ka party UDP. Ngan ong ïa phi, paidbah bad ka UDP ha kane ka election kaba mynta kan ym palat wat ïa ka 10 ngut ki ban jop ha kane ka election 2023. Ki ong ba kin ïoh ban synshar marwei, hynrei em, tang 10 ngut ruh kin jop ne kim jop na ka party UDP. Ym dei tang ma nga ba ong, kiba bun ruh ki nongïalam jong ka party UDP, Bah Byndu Lanong, advisor jong ka party UDP, u kren ïa kine ki juh ki kyntien. Shaphang no un ïateh lok na ka bynta ban form ïa ka sorkar lane ban ïoh ïa ka sorkar kaba thymmai. Une u president u ong ngin sa ïatrei lang bad ka party UDP, bad ka party PDF, bad kiwei pat ki party. Bad haba la kylli hato ka la don ne em lypa ka jingïakren bad ka jingïasoh jingmut, une u president u ong kata ka dei ka kam kaba jar jar bad kaba rieh jong ka party UDP, jong ka party TMC. Ngam kwah ban ong ei ei halor kane ka bynta. Hynrei la sngewthuh shai kdar haba u kyntait ban jubab ïa kata ka jingkylli kaba mut kumba paw ha u Shillong Times ha ka 4 tarik mynta u bnai, ka la don lypa ka jingïasoh jingmut hapdeng ka party UDP bad ka party TMC. Kaba mut ba ka party UDP thikna ha une u snem 2023, lada ngi ai ka jingkyrshan, kaba mut kan don ka jingïatrei lang bad ka party TMC nangtei napoh West Bengal. Kaba mut ngin sa die biang ïa kane ka jylla ka jong ngi na kitei ki bar jylla kiba don hangtei hapoh West Bengal, hangtei hapoh Kolkata. Mynshuwa la synshar ïa kane ka jylla ka jong ngi nangtei napoh Delhi. Mynta ngi, hato ngi kwah mo ban synshar biang ïa kane ka jylla ka jong ngi nangtei napoh Kolkata? Nga ong lei lei ruh ngim dei ban ailad ïa kane ka party UDP, namar ngi sngewtynnat ba ka don ka jingïateh lok bad ka party TMC. Jong ka Mawlai Block hangne ha ka shnong kaba ïeit ka jong phi. Ngi dang kynmaw khyndiat hapoh ka jingïalam rangbah shnong jong i Maduh Kharsyndon. Da ka jingïasoh jingmut bad ki dkhot jong ka executive committee, ngi la ïoh ïa kato ka jaka ban wanrah ïa ka Mawlai C&RD Block hangne hapoh ka shnong kaba ïeit ka jong ngi na ka bynta ka jingdonkam jong ki nong Mawlai. U MDC ha kato ka por, Bah P T Sawkmie, uba long u MLA, um shym la kren ei ei ruh em na ka bynta ka Mawlai Block ban wanrah ha kane ka shnong Mawtawar. Dei ma nga u MLA ha kato ka por ryngkat shnong Mawtawar bad ka Mawlai Town Dorbar, ngi la ïoh ïa kane ka Mawlai Block. Bad kane ka la long da shisha ka jingkyrkhu na ka ba la pynbeit ïa ki shuwa ka election MLA, ba lada u ïoh ïa ka jingjop namar ba ka don ka dheng kali, u ong ngan sa pynshna noh da ka flyover bridge nangtei number 10 shaduh shapoh jingkieng Mawlai katei poh CRP. Ngan pynshna noh na ka jingkieng suiñ nangtei na Nonglum sha Ïewrynghep, na Nonglum sha Nongkwar. Nga ong ngam ïohi haduh mynta ruh ïa kata ka flyover bridge. Ngam tip shuh shano ka la fly kata ka over bridge. Namar ngim ïohi ba kan don kumba u la kular shuwa ka election 2018. Ym dei tang kata ruh, u la kular ruh ba lada u ïoh ïa ka jingjop, bad hadien ruh ba u la ïoh ïa ka jingjop, u ong ngan wanrah ban pynlong ïa ka Mawlai ba kan ïoh noh ïa la ka jong ka Mawlai Civil Subdivision. La pynbeit ban shna ïa ka flyover bridge, la pynbeit ban shna ïa ka jingkieng na Nonglum sha Ïewrynghep, na Nonglum sha Nongkwar, la pynbeit ruh ban wanrah da kata ka Mawlai Civil Subdivision. Nga ong haba kumta, ka dei kein ïa u Bah Prestone ban ong ba ki nongmihkhmat te ki pynbeit man ka 5 snem, bad ki paidbah ba lui lui ruh ki ngop man ka 5 snem. Namar dei une u rangbah, nga ong, dei une u rangbah uba pynbeit ïa ki paidbah shuwa ka election, na kata ka daw u ïoh ïa ka jingjop. Nga ong ki paidbah mynta kim dei shuh ban beit ban ngop na ki jingpynbeit jong une u rangbah. Namar nga ïohi ba mynta ka election une u rangbah u ong, jied biang ïa nga, ba lada phi jied ngan wanrah ïa ka Mawlai Civil Subdivision, ka long tang ka jingpynthabe ïa u paidbah jong Mawlai constituency. Nga ong ha kane ka Sngi Saitjaiñ, u Bah Prestes u ong ym don MLA scheme. Hynrei ngeit ïa nga, 5 snem nga la long MLA, ngi ïoh 5 klur. Une u MLA ba mynta u ïoh 14 haduh 15 klur. Ha kaba khatduh sam tang da ki jaiñ patlun, sam tang ki jaiñ tammo, sam tang da ki balakat. Nga ong Bah Teibor, lada phi ïoh ïa ka jingjop, na ka bynta ki longïing kiba duk, sam da ki kot skul ha ka por long skul, na ka bynta ki longïing kiba duk, nga ong. Ba kane kan long ka jingmyntoi na u paidbah jong Mawlai constituency. Ngan pynkut noh, ngan pynkut noh, nga ïohsngew ruh ba u Bah Prestes u ong ba u Bah Teibor te hana u dei u bym nang ban kren phareng. Bah Teibor u la pyndep ïa ka jingpule ha ka BA Honours English. Nga ong tang kawei, are Bah P T Sawkmie, phi la sngewtriem palat ban kren English, namar ba phi sah ïa lade sha Laitumkhrah la sngew standard, na kata ka daw phi ong ba phi nang ban kren phareng. Nga ong ym lei lei, na ka bynta kine kiei kiei baroh. Bah Prestes u ong, oh, kiba ïakyrshan ha kane ka election ïa u Bah Teibor te, kine kiba ïakyrshan para barim, hana para ba ïa minus. Ha ka jingkheiñ ka don ka jingong, ha ka jingkheiñ ka formula jong ka jingkheiñ ka ong, minus into minus long plus. Na kata ka daw nga ong, u paidbah jong Mawlai constituency, thikna ha kane ka election kaba mynta, un ai ïa ka jingjop kaba dum dum ïa u Bah Teibor Pathaw. Ha ka kot, ha ka kot. Khublei shibun, khublei shihajar nguh.